kubor baman kesngi awalam shipi da undang yalam news. Kendiat Shipang ka PM Vishwakarma ka Central Scheme kapala lan ha khatnyo trek September arajar apply daw Prime Minister kani kalong manirap na kabenta kibre kibatrek ti lani kibathan jing than Vishwakarma Yojana les arajar apsa ka kanthop yakinang kibatrek ti hadu kharpratali kikam kiba ki nongyo jingmentoy ki de banyo na kani scheme kumbang ala kede na ningalapan pa hak to ka video ka bashakmat kapakan thup na du ki bat misreading ki nongshna link ki battery welding ki nongshna khiu bat kiwe kini de kita ki kharpratli ki bentai kiba ki de banyo jingmentoy na kani scheme kabang ngamdon kam show ban dang pule yaki sapej nagatok wei pat ka video kabang na pala chakmat ki document ki wadon kam apia ban submit kilong ka Aadhaar card mobile number bank account ration card bat kito ki bomdon ka ration card kila banle da ki Aadhaar card jong ki bahiyeng kumno ban apply ka official website jong ka PM Vishwakarma scheme kalong pmvishwakarma.gov.in hakaba ki batrek ti lani ki bathan jing than ki bala register na ka benta banyo jingmentoy na ka ni scheme ka bakan thup na du ka jingyara pisa ka jing ai jing hikai bat kitiar pila ban apply na ki dukan CSC lani ki taki cyber service center ki dukan cyber ki badon hakishnong lani hakiyo ki pamarjan ka PM Vishwakarma Yojana la implement tat hadu usnam arajar arpnyo arpopra kumta kalas det kalong ha kalai fuitrek March arajar arpopra la ban dang extend lada ka sorkar kadang donjumut ban extend biang ye kini scheme Banyo yaki kubor baman kesngi subscribe yaka channel undang yalam news. Kumle shibu